Iroi try sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke berembor tam ke jung jisu te la don ki ba kli nga kong long ne em ban yarake ya ke jing wan long brio ke jung jisu te ki don ru ki ba kli nga kanu tarik ke si kha ke jung jisu te ha kan ke video ngan pen shai pi Shapang kebangi rake ya kejingwan long brio kejong ujisu te namar kestien ublay kebamayan kebayar hadu keta bat ublay ru ula ai hengi kejingmut kejing perkat kiba mayan namar ba ublay hi ula ong tu ngine thau yo ubrio hakadur kejongi te ngi hapมันประคัดจะเลี้ยวบายกับเตียนกับจงอุบเลยติกับเตียนกับจงอุบเลยกัดตุกะลาอายกับจิฮิกายงี้นัดดูเจเนซิสหัดดูจิงเป็นเปล่าแต่เด่นมันก็ตะกะดาวงาจุองบาราบอร์บาฮาบาปุลีกับไบเบิล what you eat what she the caught ru เปลจิงหมดบาปัดบิชารีthe caught Bible นังบากับเตียนจงอุบเลยกันอายกับจุบาบอย่างงี้ติลาดาทอลดอีกจริงดันกัมบาโรเนมกัมหมดอมดันกอดซาดาฮาปร์ไทยบันทอฮาดูกตะเตหันไรกัตตูกะลาเบียงเฮียงีบางทีเนี่ยปอยชาบันเองละดังงี้เละยากเอกบาลาทออากาศเตียนกะจงเปลยตีกุมบังลาจูไอบุนเสียนี่กันนี่ก็ขอดเงินไอเบียงเสียฮิเซียนกอรนิงกงกะละนงกับชิพาวก็ขอดกับบาลายผู้ไว้กะเตียนกะจงอุเปลยกับเป็นสแคมดักกระบอกองตัวเล่อีกไอบาโรบันปนันบุรมยอุบเลยลาดเดหักบามรูเงินบามนักบันปนันบุรมยอุบเลยลาดเดหักกุบกัสเซมเนลาดเดหักจิงหักโนกับบันตารูเงินเละเบ็ดบันปนันบุรมยอุบเลยแต่กันนี้ก็อาร์พสันตริกกับบางเงียรักเฮกับจิงบันลงเปรียวกับจงอุจิสูที่กิดอนกินกิบองบักเดกับสีข้าจงอุตาอุเบลสงีte kamat de kata kasngi kha jong utaru han re habangi pat ni rakhi ga jingwan long bre ko jong uji su ha kan kata reng da ka baka perthai hi kala kut lang te ngi khlem le te ha karteng jong uta u blaze ngi han re ngi le bet na ka banta bangin pendan buram ya utrai jisu jong yi ubalawan khnang shagani ka perthai ban sha yap halor ka deng khna ti haka Bible kisiem kiju ya rakhi ka si kha ti ka no tam bangin nom ya rakhi ya ka jingwan long preu ka chong tra jisu ti ka basngau lengo da ka buram tu blen map yanga henry saya bishar hi phi halor ka ne ka benta ka bangan kren kini ki ba ai ji hi kai ne em bom dei re ban rakhi ya ka ni ka Christmas ti ka Christmas te hoy ka Bible ka klem ong le ka Bible ka klem ong ru wat le te henry ka basngau si ka long ba ka tien ka jong uble ka la hukum ba ngim de ban ya de ya thiet ha yeng mane phi song tho ha bong ya de ya thiet ka mut ka jing ya pen tam te hi sin banga chum man ta wan thi pnyang snyu nanga ha ba ya de ya thiet ka dor ka dei sanspa lada pi ada kekuat siajar ngah pentami pisa sanspa lada kade ar sanpo pi aya nga sanspa ngah pentami pisa ar sanpo kata kade ka bay ya de ya thit hare ka banno snyang sak kam jong ble kam judan ka jing pentam kam judan ru ka baduna pi ai hitingkan ne pi ai silak ne kam dan jing khen namar katu kade ka jing ai sngo ba tikak tin jong uble te ka khang ne em mania kamai pisa ha ka sniu trai te henry kini hi kiba keren persiap ha Shapang kenika Christmas ka ba ka Bible ka klem khang lane ka klem hukum ru ban le tang bala dangi le ngila pendap kat kun tin jong uble nam bak ti ka jong uble ka ong le ke baro ban penan purom yo uble dan reka bas ngosi kini kiba khang ya ka ba uble u khang ha ka sngi utrai ki ya de jing de tu ki brio ha jika bakin ya chong je seng ki hab ya de jing de hab ya ple jing mut itu ki jing de ki jing thiet na lor ka taru ki ya de ha ka dor ka barem ba
bat ladon pat kini ki bakeli hatu kalong ko badai se bani di sing di si utrai bat kidon la ka jong kania baki ong kumno oh gitu ki palang ru ki lum pisai te ban ai jai ki para banget te la ka tu ko bayan lum ken ni alum ubadon ru ai ubom don ru ai hare ka tu ko phide ai ru phimai ai plus nang ta phia di ha ka dor ka baram phia bun kam hang tu bande phi ong pat ban ai sha kam ka jong play balai jongi udup palat ne ba upha ipi bandi jing de no nai sakri su reu play banya kamai spa no ha ka sing try te kamot ya ka baki ki sngola wat haba ka bible ka klem khang ru ki ya khang ya ka bakim sngola pat wat ya ka bak bible kala maham ru kamot long ba dale bayo nong ya la de te kamlong ken ke badai te u adhar number udai uwe uba kontrol ri ke jing im jong ubreu namar hisim balale adhar latip lut na dong shadong te uban tip lut yang ngi de tang ublei u adhar number uto ya ka kerdan jong ublei uto e ka jaka jong ublei hanre kita ki bakhang an le Christmas ki penslur ban le adhar ya ka ba uble sngo tenan kamot ki ya penslur ya ka ba ka bible ka klem ong le ne ka klem ong wat le ya ka tapat ki ya persya te saya bisyar hima piken te kajing rakhe Christmas ne kajing bom rakhe kam le re pikwa ban rakhe pim kwa ban rakhe te haki por ki bamen chua te la mi ke Christmas te hap hi ken mini thit ki jan thmai ki aka hundred menta te bala shai ke porthai te mi rakhe Christmas te mi rakhe ke ta jingwan long briu ko jong utrai te niele jeseng be kum to nya phong kum to ki pas ngokwa ban ya wa ki tu ki klor ki aka rum de be le dem hang to ye le nam ne hang to tu Christmas tree rum der kumbale ki dekar la ya thau ble thau la ya bread andre da ki la ya dep ki la khliap ki la bu bha sindok ki sepenan kambiang pat kat bo 4 jot re man pen itenat namar ba uji sujung yu de ke jishai te isu ya pelejing mot ken ha kata karukom ba ude ubnai uba uji shai ubalong uji su wan long breu shakadi perthai tiki pen i kan katak jong kaba wan rai kata kaji shai te kam da don kam bangin ya decoration ha kata ko rukom nomor kam sim jong hi ka pakham kong san rel da ki decoration ru bale ha ki si kha ki jong phi ha ki si tho ki jong phi phim ju ya decoration na da phi adap si kha da phi ya tho phi da decoration ba hakas ngi kha ka bangi pelong ban rakhe ke jungwan long bre jong trai dangi wa ki disco light dangi wa ki te ki se ki aka bele non jing thot ha bangi khlam le dam ni khlam le mani te ki dieng ada pising thot te phiru te khawai ba de wa dia bu ki balloon wa ju bu ki happy birthday ke khawai bi to la biang te namar kata ni den gam mangin sngot ho ladangi le hi ban penan buram yu play kam le kan re pi ong rakhi Christmas ya di de ka kiat ya sha da jing rai prathai ya le tamasa pan ban ni kata ka jingwan long bre ko jong trai te kam long kan han re haba ni pat ni rakhi kata ka jingwan long bre ko jong trai ni le kemen ni di sha par lo ni le kemen ba ni rakhi kata ka jingwan long bre ko jong trai wala da kam dai e kata ka tarik ru te han re nile padam tam pan burung plete dan pun te ki bre ki pom tip prakasi kha ka jong ki rakhi te ta bangi ko ban pele utrai jongi kum taru te bale hi bania thut hanre ka e ke baka tien ke jong uble kala maham ne em wat le ya ka ta te ada ngile kalong ka pop hanre ka klem maham lan ni ka klem ong ru ban le te kita kinong maham pat bale ya ka ba uble maham bale te ki le persya sa subisyar hi mapi namar kata wat long tang kinong ngap ika eka baki breu ki jong uble kren
long ru kinong pule ban lak kasyak ya lambak lai pi. Tenakam tak keburam kujung uplay. Ya ro itra.